sẵn spa ăn nhập hồi sẵn spa ăn nhập hồi tong yarwa ingin yang lang ingin yarwa kini ke jingruai gitu chorus ke bang buram haleluya namar ka dikas 6 jubili ingin yang lang ingin yarwa kini ke jingruai san spa anyop we pen krau yu Jesu Kristus try pi baro jiu nom do ingin yarwa de ke jing keman de jing long line do yang lang baro
เป็นคราวอยู่ยิสุคริสต์อุตรายปีบารอจิวรอมกีอังเอลเดงลาดกิริวคูโตบูรัมโตบูรัมโตบูรัมโตบูรัมเอยาบูรัมฮาเลลูยาBuram haleluya ya roh haleluya Buram haleluya ya utrai badon bor barok di baretane di markal barok Odem aku majong utrai to buram buram haleluya ya roh haleluya buram haleluya ya utrai badon bor barong prophet ki padang yori kat manu trai kem to dem tui kara haboreng ban buram eyau Buram haleluya ya roh haleluya Buram haleluya ya utrai badon bor barong Maroki baring mensin aboga boleh Tongge tolongu batu dem ban buram eyau Buram haleluya ya roh haleluya Buram haleluya ya utrai badon bor barong Buram haleluya ya roh haleluya Buram haleluya ya utrai badon bor barong Ulay na gabanta buram siyang amen. Sobat siya. Tagin ruai biang kani kijing ruai kaban riu pun riu nyepua na kabakam rem gini ruai dag jing kemen kijing i uji sutrai yang jing i uji sutrai yang hadin pona syirkei bansha bansil bakam sim jonga om don palaban om jing i jong urom laban om jing i jong urom laban om
haba hujan Jingko men yo haba hujan Jing sung balak jing ting babat Jing ke men skam da ulawan Om don balak ban om Ini khap ya kikti jing i jong bom lap dong Jing i chong u bom la ban om Ini khap ya kikti baro Jing i chong u bom la ban om Jing i Fuji Sutrayanga Om don bala ban om Jing komen yo haba hujan Jing ko men yo haba hujan Jing sung balat jing ting babat Jing ger men skam da ulawan Om don bala ban om Jing i jong bom lap dong Jing i chong u bom la ban om Jing i chong u bom la ban om Jing i Fuji Sutrayanga Om don bala ban om Jing i chong u bom la ban om Jing i chong u bom la ban om Jing i Fuji Sutrayanga Om don bala ban om Play na dapat taburon jong sa sisin ngi pen pau ya ka jing sngungu ya blay namar ka nekapor ka bakentang ngilayo ya ka jing sekri ka nek step ka blalina dia wan lang biang ha ka nek ju ka jaka hang ne hadara hang ne ha madan na ka benta ka jing sekri ka nek jing seng ka ba arsin iya ka sangti ka ba blay u ya lam Bat hakan ka snem jong ke jing rakhe jubili. Pendap da ke jing kemen hakan nut jongi. Iya ke jing raham jong pi ki pajba. Jong ke presbytery. Iya baro kat ke biadon. Ni syakri da ke jing kemen. Kalong ka burom ya blay. Kum ka presbytery. Nadu ka sipalay hadu. Karena kapor mentah, ngiyo i tang ya kijing bahas sudah ngin dia pediang nau play. Kijing syakri ke bangila lakban pendap, kiai barok, ki bangila pendap hakin dikisni. Le kada kijing kemen kijing sok kalong kijing kerko, ublay usai skor ya kijing ju, ublay usai skor, ya kijing duai jongi. Batu ayangi nakasni kabakman. Sa sisin ngi pediang song bahaya pi ki pajba baro ki bewan syakan ke jingeseng. Ngi sngo kumen sibun. Ban yu iru sa ki riurang ba ki nong serai jong kabalang ki balak ban poi sa kan ke jingeseng ka mentah. I pediang sengobaha ia i pastor di Esroy Mukti wei naki executive secretary jongi kasinat i sengau kemen sibun ba ila ban poi ban ya don bentah kan ke jing sekri jubili ka jongi i sengau kemen sibun ba i pastor rangba jongi pastor MS Sedap Ru ila la ban poi hakan deka jing sekri. Pediang ya phi pastor da ka jing I bat ka jing kemen. Wat ha ka jing no kamet ka jing long temen. Pia be sisai ka jing sekri blay.
Penyok bantaro bat ke presbyteri jongi hakan deke cinga sang jubili. Ublay un kerku yapi. Yo jing tip ba ransom sutnga ru idon lang rengkat bat ni. Ni pediang yapi da ka jing kemen ni sngeu burom. Kide wei uru rang ba. Ubujunok senyang sia ke presbyteri jongi ini kisni ke beladap. Boleh unang kerku ya pi ya kikam. Kijing syakri jong pi baro. Nang ta ngio jing tip ru ba ima Jason Maulong XMLA ru idon mantabat ni. So kumen ba idon hang ne tip hang no isyong rengas ngutu idon. Ni pediang ipi da kabas ngau i. Blame kerku ia pi lombakan de kecing sekri ke bangidan. Kidon sibun ki weipat ki orang ba ki teman basan kidon hangne iba F majai tunsan F majal try snong nang nena saiden rei ubala long nong serai ke weipat ke balang. Ni pediang ia pi da kecing kemen nam ta kan de kecing simpan ta jong pi akan de kecing sekri. Ngaya kenduk sibun ki para bangai tangwai ke jing seng nengkong meneh ki bawan na mulai mauyong nawe da jau nasor keleng ki jaka hang tu dengis ngau tenat pilewan sekan ke jing sekuri pediang da ke kemen rung sekan ke jing sekuri da kemen sim jong ke jing ban sekuri ya utrai ngis ngau kemen sibun Pastor R.S. Lengkhoy, Syakuri Jongblay bangila penbaik, ban sam ya kaktin ke Jongblay hagan de kejing seng ke ba arsin. Rengkat bat ilnok kikun, lardon bat ki paralok ki bayawan langro, ni pediang ni fida kecing kemen. Kublay sibun, Pastor, tak kecing lak jong pi ban poi, pen kongu ya kecing kuak jongi ke presbyteri, bat ban poi syagan de kejaka jing seng, por ke papiang. Dan ki wei pat ki para bangai ki bana ki wei ki kenhun balang ki jajing kitu ki ba napo kari boy bat baru kumju ngitip ba fidon hangne imla ban ya kendo rengi pediang ya phi lang ba kan ne jing penso hangno ba fidon ni pediang ya phi da ka bas ngongo ka wei ke jingkar pat kalong ka presbyteri jongi ka lakre ya kan ka platform ka pendal ka bahe laradon ki nong serai jong ka balang na kino ki balang presbyteri wat ka sinor rukumju klam dos ngau larangi kerpat ya phi banwan kiu sene se platform ladadon ki volunteer sumbham yara ban lam ki sangne bakan long ke jing sekri ka ba itenat ha kan ka por kaba mentah doble un kerku ya fi paro swaban ya syafrang ya kanega program jo ke jing sekuri khot ya secretary ban pensngeu ya kinong ya simbenta ha kanega jing seng ka bangitan mentah Reverend Moderator, ko order of service, hagad ka jing sang arsin jong kaneka no pais ni kalong kumne. Nadu ko por shibeje, hadu shibeje steng yo aga jing wai penramen sim, malailam da ka revival campaign jong ka riboy sep ngi presbytery. Ka jing sang ak por shibeje steng ka jing sang pat ba. The chairman, the Reverend K. Rempek, the moderator, yo ka puli ba duai the temen san KJ soktung. Yo ikajing sa momento ya kinong job akasan school examination arajar pusau wan sam da moderator tangin lumi ikajing ingo pada kapor belum cing ingo ngidon lai teligi choir meningkong kepelang saiden ar narin nangba pastret standing choir but lai RBSP standing choir yo nang pengetang ikajing ingo da Reverend DS Roy Mukti nongkren da Reverend R.H. Lengkhoy
Dengan ruai ru ikajing ruai Jubilee ban yalam daka RBSP Union Standing Choir. Dunong yang lam juruai kada ikajing seng Reverend BL Lengdo, teman SD Sentem, Mr. SS Kemdek, Mr. Lam Shua Rempek. Yo nong tit bom dari teman BP Lengdo, organis Mr. Robert Roy Sengkli. Natang yo ikajing pemenabat jing penuai. Kenang ban Om Shim de kapor la karpat ikitu kiba la limnaman ni. Itu ba pasar Sunday school kiba pendai kerteng jong kimene ba pin ngau ba ban wan chong lupa hang ni ba pendal kenang ba kanom Shim ya kapor. Kita gede ki program berkejing karpat nakaliang jong office moderate. Hakane ka snem Jubilee pinlai pai pat uwei baro selaka kendau. Do pinle yaki hukum jonga. Bato sumar yaki jing bisa jonga. Bato le yaki. Anda kumta pinyo syangsuk. Hakari ong utrai. Ginteng yaki jing sekri. Daka mengirwai ke jing ruai. Kaba arspa arpehunrio. Arspa arpehunrio. Itemen besan keje soktung. Ini lam haga bapule kaktin kecong play. Bat haga jing tuai. Kalama krau lasei. Ka gospel play kalong. Ka dujok isyirkhe. Jisu la penmong. Kan hap la imat skem. Hakmat u Jisu kam layeng. Arspa arpehunrio kecong tuai. Alamat raula se ka gospel play kalong ka dujok di syirkei puji sulapen bom kan hap na imas kem hak puji sukam layeng kan hap la imaskan hakmat puji sukam layeng ador pan singacha hakli usim boneng inar sakibane ham korya kajing rem kuwan kumi kaneka kam ubayong ulalitam kuwan kumi kaneka kam ubayong Biwai blayo i Bami jing shai boneng Koriwai blayo ma Kiso kanan haneng Gin poi haseyon lum Ladon jing Hari klau pun ngin poi haseyon lom ladon jing pem hari klau pun wat ai jing ikan swai jing ik bakung oding kapala tung utrai ban lam yang isyayi nga ikarbi ngan yoyaka ngan shong lembat utrai bapa nga ikarbi ngan yoyaka
Jong lembat putrai bapa Den rai krau jing su Kadun yau bak lem ku Hame yaki badu Don spaka bom jukut Jong mekana ya mekingu Boneng pertei badu jong ru Jong mekanam ya mekingu Boneng pertei badu jong ru An pan pulih nak ketin ke jong belai. Kabangila ban syam. Ar kitab jong Samuel. Kalendong ar puar. Kadekat kabalai puwe. Bat lai puar. Kitab benengkong segi chronicle. Kalendong kabah Henryu. Kadekat kabalai pau lai puwe lai puar tin kibaong kumni ublai ubajanai kelenti ya kaktin utrai lapan priang ulang kasti ha kita baro kibasyanya hu nabau ubalong ublai henry tang utrai balu ai ubalong umau siang ritang ublay jongi tos ngau trim hakmat jongu paga kendau baro ya kaperthairu lapan skam katba amla penki yaka to ka beneng kan kemen bat ka kendau kan sat kemen bat to kan ong hapeng gijat benreu utrai usencar to ka duriau kan kerhu bat kan kerhu bat ka jingdap jongka kan risa Lengkha baro kat badon haka blayun kurku yen pendam haka jeng duai kok pa jong yu ba benai kaburam atrai kamame me dai ban ya lut na pedeng jong i kibayar ruai na pedeng jong i trai kibayar ro ya me Hakane ka klip mat ka bengidan ban syakri me ko try ba melong ublay chongi ubam syam la ino ayangi yakini ki ar pusan telig Islam ki ba mangi atra ye la yat lenti ringkat ka jing tre jong ka pertai ringkat ka jing pensoi ki ba bun sertap ki jongka henry try ba mem syam la ino ayangi hangta ngi kenjo ayakan ka snam ko try ban pendon buram ye me ngai ko pa ba kamariang ro ka pendon buram ye me ki simbeneng kal ki duriau try ki pendon buram ye me namar balong bakrau uba penyo ayangi yakan ka por ka bakordor try ba yalam yangi nang ni wonomino bangila ba kenjo ya ka san peu telig snam ki ba bakmat jongi wajah belai long ka man ka jama mangi ki badan nak ni jing seng ya rap yang i trai bakarta ka jongi kan ne bangin syam ni ketika snam
Re atrai la dalong kaman ka chong me. Ngin namla bandawa ablay na markis ngi kisnam ki jongi. Kidan ki kiti ki chong me. Yarap na markata kutrai. Banang ni syakmat ko pa. Habang yun saya siyam may kasnam arajar arpun riyo. Ar kabalong ko pa biit kasnam. Kabingin jam ya kasin jam. Jong kasnam. Kabingin second jok pat siya kasnam. San peu. Ablay sibun ngitip kiding pengkiang kidan. Hakamat jongi. Kum ki beriw ki batlot ko pa. Try ba juan nom ino ayangi. Ya ka presbytery ka sa may baro ko way. Ya rap yang itry pangilaban kmet ki kmat sa may. Ban ki jingker ku ki jing yarap ki jing yada. Kin hap ko pa nakakat blank ka sa may. Ngidway ro ablay ba ko po. Ngidan ro hang neu sekri ba kodo ro sa may. Reverend R.H. Langkoy. Iba atry ba iba mela pensngaw bila bandon ringkat bat ngiyang ni. Ringkat ka jengkat jaka presbytery ka jama nang ni. Try kerkuyo. Abaw yang ko pa ka nagchaka ka bakintang. Bahula atry ban pensngaw ko kubor ba im ka jama. Baro atry ki bayo sngaw. Ngin yo diang si siya ka jengkerku ba day mensim. Hangi iway pa iway baro. Try ba it kerkuro. Ya baro ki kam jaka presbytery ka jama. Ablay ba it ngin yo ka jeng pela. Bat ya ka jing kraw ka jong ka hagan ka pertai ka bangidan try ba yem dan hok na try ban dawa re tang ban pendam rit hakmat jo me ko try men yo sngaw bat piang ro ya kina ki jing duai ki jongi tang la ba ka kerteng ka ba im ka badan bor ka jome try jisu mi pan ki dam ki duai amen. Kublai sibun tumusan ke jesok tung. Nakapanta ke jing penpule jong pi kedin ke jong blai. Bat ke jing lam jong pi ke jing tuai. Ublai kerkui pi. Hagan de kapor ngin yo bansam. Ki memento ya ke bela job haka Sunday school examination. Kerpat us ketri. Man pensngawi kerteng jengki. The Reverend Moderator kini kilong ki kerteng jong ki nong job haka Sunday School and Scripture Examination jong sunem arajar arpsau. Kita kilong kumni nakakerdan rangba Mrs. Wertina Berim nakabalang maurong narlay nong ba pasret iyo akakerdan kabenengkong first position Master Balanroy nong room lai paudingan narlay mingi pasret iyo aka second position but Mrs. Twist Dimon Shadam nakabalang artiang mau tho pasret iyo ya kekerdan hakata division kini kilong nakakerdan rangba sobha banwan Tonang tanah ke kerdan samlarang ba, Mrs. Yomildas Im nakabalang ban budai mau tho pastoret iyo first position, Mrs. Mandarika Lapang nakabalang saiden kat arndo sepngi iyo aka second position, Miss Losina Lumpuj nakabalang mau kengi, Narlen Shate pastoret iyo aka third position, but Miss Dabhi Lapli Shadap balang maurong narlay nong ba pastoret iyo kat third position. Nangta haka kerdan senior haka first position ibayo ide Miss Margarita Makdo nakabalang third mau tho pastoret
Haka second position imes San Jina Narlong balang umklai Narlen Shate Pastorate. Nang ta haka third position imes Gracie Moras Im balang umirong nakamadon Pastorate haka third position. Nangta haka keadaan intermediate ibalayo aka first position ide imis pi bala one step 6 saw naga balang saiden kat arando step ngi ke second position imis shantihun im ban budai mauto pastorate second position nangta imis kenjo lang naki singkli naga balang raitong na lain mingi pastorate ke third position. Nang ta haka kerdan junior imis beautiful nongse nagbalang retiang mautho pastorate ke first position Miss Anisha Makdo raitong narlain mingi pastorate ke second position but Miss Marvelous im nagbalang maurong narlain nongba pastorate ke third position. Reverend Moderator, ketua kelong ke result jong ke Sunday School and Scripture Examination jong ke senam arhajar arpusa ublesyun. Tonang tagadon kajing ai sumubha nak benta kini ki pastor bat ki temen besan bat ki riurang ba ki badon hakene kajing syukri jong himenta. But kita kilong Irreverend MS Chadap, Irreverend RH Lungkoi, Irreverend DS Roy Mukti, teman besan FS Majau, Master Ransom Sutnga, Master Jason S. Maulong, Master Rocky Agustin Marwain, but Mrs. L. Nongrum, ibadai kurim jong Irreverend RH Lungkoi. Kadon kajing ai soba daki scroll, sikiniki pastor bagi riurang ba la karpat ya pi bepin somha banwan sikmat kito kibala deb ban pule ke kerteng jongpi. Irreverend MS Chadam, Irreverend RH Lengkoi, Irreverend DS Roy Mukti, teman besan FS Majau, Master Ransom Sutnga, Master Jason S. Maulong, Master Rocky Agustin Marway, Nangtai Mrs. L. Nongrum, bless you pun. Kublai sipun ya kita baro kiba
Yo, ya kini ki memento curuk ini ki scroll ke bangilai sam. La pendep ya ki kam jong ki jing tray ki jing shikri kam tam ki examination jong pi bat ka bainong jong pi. Tang ketu ngila ban ai. Te ki bayawan sekene ki jing seng kini ki rurang ba pastor. Te nakaliang jong ka presbytery ngi sengengu bapile ya snok lang hakan dia kejing rakhe jubili jongi ngimdon ai ban ai reitang itu kendiat tang kendiat kene kejing ai ban sa jingkan mau ublei un kerku ia pi hakan dia kepor bangin pediang ya kejing ai ngo ngakwa lengkot kumne kapor kayat kari boy sep ngi presbytery haka jingai lenti jengka arpasan senam ya ban rekhe kan ke jubili rupa di don sibun ke jing terang ke jing angnut ban penroy ke kam ke jong blai kalong sya ke jingker khu bangila nang san haka jing terikam haka jing sekri kade ke wei ke presbytery bangi skubaha ban ya thu ya phi bangi don haka jing ya i ke jing long ka wei ka thong ban tre khambahai ka kam ka jong blai Krisyan bat ngi hake jing duai bangin poi kumta kumalamot hake jing lang perkat kam jongi kawe kathong hadin jong karakhe jubili ngi bu hakmat ya ka kam mission ka bangi ngelai keren thung ya ki mission worker pen khrau pen he pen bha pen internet ya ki counseling ngilayo e ka report ki babun ba ki wan haka counseling center jongi itu ki ba ya praying prosem kiba kenrum kenram kiba syate bor beman kiba kerni hake jing di boa ki drugs kito kiba sya ya lamba kala ha kane ka perthei kidon bun kiba wan sya ka counseling center ngilayas la keren ban pan baha susu ya ka kidon kam sibun ka jing ya kersan kat kane ka kam bangingin ya trei ka jing ya don bentalang jong phi ha kane ka benta Kamtam ya kejing pensan, penroy, peniar, ya kejing alap ya ke commission, kalong kejing kerku hakmat kejing ublay. Ngin lum ya kejing aingu mentah kan kepor, kat pengidang lum ya kini kejing aingu, idon kini kejirwai, nakabalang kakwer nakabalang saiden, ka narling nongba pastorate standing choir, bat ka RBSP standing choir, presbytery standing choir. Subaha ban yo nok keluj hakan ke jing ai bahkan long ke jing kerku hakmat ka jong ublei un kerku hadin baladap lum ya ke jing ai ngo karpat ya Reverend D.S. Roy Mukti ban pen kentang yaki.
Nadu
Tungin doai. Kejinggo bat keburam semengi ai ablay. Naban nami ngilong hameru ngiki ngiksar. Bada kebor ke jong meru ngikirmen. Banginang la ban yaj ya ke jingai lenti ke bedang sa. Ngi ai ngu ya me namar kebor ke jing it bat ke jingai ai ke jong me. Ke bayai don lem ringkat bat ngi kum ke presbytery. Kum ke dak jong ke jing sngongu. Ya ke jingai ai ba ke jong me. Bat kum ke dak bangi it ru ya ke kam ke jong me. Wanra hang ni yakini kijing aingu kijongi. Ni sngow tu ablay bakine ki wan. Na kijing ai kijong me. Leng ba ki kam ki ba pher ki bangi don ha ka jing im. Bat kumba ngi la yo pediang na me. Kum taru ngi ai shabe. Da ka jinget ba da ka jingkermen. Ba men roy men pen kentang yaki. Bagi no ki benta baka presbytery jong me kan pendon kam. Nginyo i ya ka jingroy jong ki kam. Ban nginyo iru baka buram blay jong me. Kan ting shine lengba jong kita ki kam. Kerku ya ki kti ki bala penno. Bat kerkulang ya baro ablay bi ye. Banging la ban yo i ya ka jingkerku ka jingalam ka jong me. Bat barbor ngin long ki bas ngongu ya me. Kirku iki por ki basa joga jing shakri ga jogi. Yang ye kebangu map ye ki pop ki ringkang ki jing palat ki babon. Lengba kring try nu pen im jongi Jesus Christ. Ngingo ngidam ngi pan ki ne paro. Amen. Hakini kisni ki bamenta. Dan ki kwa ban yo snio ki ruai ki bablat, ki ruai koyar. Ki ruai ki baya bakla ban ruai. Kam stom ban ya syam mentata. Namar babaro ki long ki batebit ki babiang ba ban ruai. Kumoong ne gemit ngi ki badon hakapor jeng ki all stock. Ki bangi suang lengo abaki ruai kini ki samla menta imla su banbut nrei kabiang namar bangi pek da kicing ngau tenat da kicing i ya kini ki samla ka balang cengi baki ai ya kicing ruai ko blai sibun ya phi ki samla jang ka balang Presbyterian Sidon kanarleng nongba Pastoral Standing Choir, Kariboy Sep ngi Presbytery Standing Choir. Piaya kisur ki biadei bat kan ke cing rakhe. Piaya ki jing tem jing put ka bapen ngau tenat ka bapen pai sya ka jing long tenrai jengi ki khasi khara. Kentam ki kentin ka balong ka bentai jong ka cing rakhe jubilee. Doble un kerku ya pit nang roy syakmat syprang. Hak syakri yau blay langba kisur jing ruai. Ku blay sibun ya pastor di asroy mukti. Da kementah ke jing pen kentang jong pi jing duai. Hak ni ki jing aingo ka bangitan. Hak ni ka por ngin pai. Sya ka bangin yo sngew ya ka ktin ka jong ublay. Kumbalapen bay. Reverend R.S. Lengkoi kum unong keren. Ubangi lakar. Saci sin ipdiang sumbaha ifi pastor. Syaka ne ke jing seng jubilee ke cengi. Da ka ba ap kermen ka kubor ka ba pin ai. Kalong ke jing kerku pedeng cengi. Namar ba ngia bun upai ba. Na ka benta ke jing pen itu. Asyan ya hai ban. Pen syai ban batai kata ke jing pen itu yala de kam ba itrei hang no dan ngangatip bat ngasukwa tang ban ong kawei by Pastor R.S. Lengkoi uday pastor ba ya ordeng lang bat nga haus nem sejar kendai spa prab kendai ka sinot ka balong ha ka balang umroy sinot pelun ha tu ka por baro
Kadai ka sinot ka biasa jing kan mau namar kau jing wan ka eryong. Ka jing seng ru haduar ksu. Ka bajubor. Tarlut di terpulin. Henry hadu ka bekut. Nila ban pendap ya ka jing syakri kum ka sinot autu senam. Da ka jing duai. Jong ki pai lang ki bawan syakatu ka jing seng sinot. Kalong ka jing kerku ka bakarau ban kan mau ya ki baladam. Blay unya lamru hakan ka por. Ka bangin ngeu ya ka kedin ka jong blay. Pai ba baro wat nampak ki. Namar ka senam jubili umbit ban lek pai siteng. Sengubaha ban penkut haduk bakut jong ka jing syakuri. Ngeniarwai ka jirwai ka ba ars pa san puar. Kat ba pastor na pan krek ban yang ban kan. Kajirwai ka ba ars pa san puar. Anong pen im try ka jing ot. Ngalek yalap nam jong me. Ngau unong pop telot ba matla. To pendap ka ketin pane. Atrai jisu lembat sakrit lot toki. Kajirwai ka ba ars pa san puar. Anong pen im trai ka jing on nga le nya lap nam jong me nga le nya lap nam jong me nga unong pop trot ba mat la bo pen den kak din ba ne bo pen den kak din Atrai Jesu, lembat syakrit lotoki, lembat syakrit lotoki. Kumbashem skau pau Petros, ulap bengkong nong syakrit lotoki ai bangan ya lam dong pendim bukon men taki bapo bukon men taki bapo bakin gen habukin kongu yo hadu Jom dingkin ngop, yo hadu jom dingkin ngop. Atrai Jesu, lembat syakrit
Reverend Moderator, ki pastor ki ba ki jongi nadu ki pastor ki balak rang ba bat kumjuru ki badang khamia samla ki nongkit kam jong ka presbytery ki nong sarai ki ba ki jongi ki teman besan apo jong ka presbytery badal don ki wei patru ki riurang ba ki long kmi ki rudon burom kumbang ilios ngau baki don ru ki bala juya lam ya ka judgment riu ki don ringkat lembat ngi ha ka ni ko por ya pi baro ki para bangej ba ie ki long pa ki long kmi ki khon samla don ru wat ki hap ki barit ke baneng kong e ngi pen pau ka jing songu yau blai ba udang ripen yang i hadu menta ka diga klimat kabar ngai kublai pi iwe hake keteng ka ba don bor tam bat ka ba thiang tam ka jong Jesus Christ bolong trai ber ulang penim ba et jongi ka balai ngayeng hang ni na ka banta yeladi hoi ke yeng jongai lok khon jonga hoi kum juru ki don ki ne ki nong sarai ki wei pat ki bangala ban so thu na ka presbytery ki jongi ki beron hang ne menta ban ai kublai jubilee api kum ka presbytery ai ba ka ne ka jirak he jubilee kan long maumer ubanom kletsu haka jia yang ti jong pi kum ka palang jung ka presbytery ngalapan jing bet na moderator jongi haswa ba nginami menne mens tengsngi manwan shani ngalaya thu ye na do men met but hadin belaya thu moderator jongi juga presbytery uong sobha ra ye ka jingkublai bat kham tam ye ka jingkublai jubilee na ka presbytery shillong sebngi sha ka presbytery ribhoi sebngi kumta ngalong kum unong ra ye ka de khubor ha ka ni ka por na ka banta jongi ka presbytery nang te ki biadon ha ka ni ka lumpung ya phi kari bhoi sebngi presbytery bat kani ka khubor ka jongi ka long kum ka ji kar khu kleang ha ka ni ka ji rakhe ya ka jubilee so bhaban pryang moderator ya ka ni ka ji khublai jongi na ka presbytery min met habanga ong yu moderator ba ngan wan shani moderator ber secretary hoj ba ditemen bersan majau ba don hangnim ta kumusta assistant secretary kila ong yenga kata te marchiteng naga presbytery plale chata ngo MP ban hadu kata tem dei pi ni dei tang ki sakri ki baret ki jong ulai to la kumno le 64% ni wan chani ten le bron hadu marchiteng te kam dei yong to kam le tang ba sobara yene khubor Reverend Moderator ngas ngau khnyu nadu ba i pastor moderator jongi ila phone nga haka arphon trek jong benai Desember araja arphusau ngas thu ya ka jing ka ba presbytery ka ya kandu hajisha ka thong jonga borbor kalong ba habadon ka jing sang presbytery ka ba long standing rai ka jongi ngam jus ngotanat ban mi na ka jing sang presbytery kata ka dei ka rukom perkhat ka jonga but snowman part ban step haga klimat ba unong kren men step jongi ka presbytery wang amen ya ka jing kren ka jongu ngapet ka por ka dang biang kumta ngil ya mi no na ka jing sang presbytery ka banengkong jing sang banengkong
baniwan siya ngasuhun ka man simbala kumno ru ar jaga ngayo ban penlong ban legisang presbytery ngadon ka jing sngo temang sisya man bai posto ila phu nga kasin ka ban ningkong bangandon hagani ka jaga ngabun kitin bahamu ya sya ban nga te Henry kalong ka pala ka jing alam ka jong blay hapden juga ta ka jing so temang nga kunja junga kalong kumno ka ta ka presbytery kalong kumno ka ta ka snong saiden ngam perjuan hang ni suya lenti tang surok ba Henry ha ka life how tarik jong banai January ngaya penduk penbania ki officer jong ka presbytery jong pi itmen pesan RB Shadab halau mei kalong ke jinyalam ko jong blai nang tu ngas nang emotion khandiat ngaso singan ngaso he mensim itmen pesan ila welcome yang adu halau mei ka life tarik jong January ngaso he mensim hangta tenda haba long sa menin ke sengi bingi songkai sa lang betul besan majau yong ngade na saiden tenga ade ngong kata te la long bi ban pi kata to la su sngan sibun ba idon itu besan majau bat hadu mene bang poi hang ni la wan lupa kamen suwayanga bat ila welcome yang nang te rengkat bat ki weipat bat kumju itu men besan ke presbytery kalong ke bas ngok men kata-kata benar suhun bat ka bak hamsul tenat enga kalong ba anda bangala kiu hang ni ngasem baki bon kita men besan ki bangala ituru pastor ki jongi itu men besan na umksi itu men besan na solia bat ki wei kalong ka jisu ha men sim ka bak raw yanga te pastor moderator yo yanga ban penitu dengan siatu tang kendiat nganga dei pastor batrei kasnong yang ajunga ka dei namoten stai semua kerwat lesidon kiba don hangni nang ta ngatrei menta hang te ha lum niye kiba mensiwa bat menta laong ka nong pesap district ngasong sa hang te halum paring kata gede gaji pidu jonga thaila biang lada jia bikwa ban kami tu khamba sa ap sibit borok ko prestring sia khuble imlele te ka wei pat ka jimpri thu kalong ba mangabari pastor moderator jongi nadu khat khandai spa prapu ar ngia sa lang ha ka ju kayeng ngia bamlang no ju kiu south nem te ngila longkum si para ngia tiplot ki ai brokhai tambang dia tu pitang ki babha ki basnu nam tu pastor ki rumpait moderator bordun burom jongi ilong iba tip sungi bha nga khamlong dakai te ilong no yalap iba shir hem bha na do to por tang ya khna samla tang ba iba yalap bha tingang i jin hem iba yalap ngar le ben yalap lem te nganang hi mulumala tang bangam laban kot ka di pastor jong pi pastor rumpait lalu pastor rangba jong presbytery te hadu ha umroi ba ong mene ya ordain lang par hadu mentaru kumju ngas ngau khnyu ban yeng hang ni hakmat jong pi kadau kolong namar ba itu men besan majau ilong astan sekretari jong presbytery u sekretari jong kaji samlar bolong rikun jong ahi ulong sekretari jong kaji samlar presbytery te yo kumno ngaklen laj ban kren ban laj ban kren bakala te yo ki komplain yang asate te la jenjar kermen bakirum ya komplain yang asate te henrai ngasus kampat mentaba ngayeng hakmat jong u moderator pastor jongi iba longkum u sipara bat nga nadu kajinya trei ka kam bat ha kajinya su thu jimot kublai sibun pastori kene kaji ailat ka jong pi te ngaso kumen sibune ya ke ban sngau ya ki kentin jing pedang jong pi nga badi ki bayawan lang bat nga kai ka sem jonga kublai sibun ni ki jing pedang jong pi bat kham tam e ka bangaso khunyu ha ka di ka por kalong nadu nang te suban rung samadan kijing ruai penremen sim habang ayat nang tain shani
Ngas ngau kumaong tu nang rai simen sim, but don u kres ka long ka beneng. Ki samla ki ba jirwai simen sim, jirwai pernem sim mu benong. Ki ra yang i syaka benta ka ba kenjang tam jong ka jinglong men sim. Ha bangin rong syaka jing syakri blai. Ka long ka baso tenat ba ka baso kemen. Ai ku blai pi kum ka presbytery na makani ka lat pi ai nga bangan ni shimta bat pi ha ka ni ka jing so bul pen kup inga ka buram ka bakrau ka ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jonga shilenter ku blai shi bon ru ye ki nong ruai bad ru ye ki tu ki ba la yale ya ka examin kod ba ngaso e ban yo i bagi khon ka jong blai ki dang ik ban pule ban tho ya ka tien ka jong blai ka ba ha ka jing shisha ka de tang maka ken ka nong rim jong ka jing em ka jong i hang ne bad la wei nga so dio pat khandiat le se skul ka tis skul ko biti sa perkhat mai ba phim sha benile examen ki samla sinrang ye ki long pa pisha tang ye ki kenthai tang ye ki long kemi tenga tharanga kentu ye pi ka prastri sobha halasem sendam syakno iki long pa ya ki samla sinrang ru bakinile examen kot ba neti wilayah tiblud ne ki samla sinrang ki long pa ya kot ba mdon kamshu benang pule kot ba kalong ka dan kam kata-kata kublai shiboni pi ki balayo ikini ki prize ikini ki memento ublai un ku ye pi pinang roi nang san ha ka jing pule ya ka tien ka jong blai ting ina pai no menta sha ka ni ka khubor tin ka jong blai ka benta nak tin ka jong blai ka ba ngalapan syong nong rem ka ni ka por ka long Samuel nyau khat ar sngap ngan pule teu Samuel la shim yau mau badula peniang yau ha pedang ka mispa bat ka shen badula khat kerteng yau evanesa udang hadu kani utrai ulaya rap yangi up to this point the Lord has helped us ngan shim ye itu ibenta kum ke jislok tu ye duai ai ngui me atrai ni markan ka por ka bakodor ai ngui me na ka benta ka jinlam arpu san ki snem ye ka presbytery kerku ye ka ni ka por Beli ki donut ki jongi, baka jingkmen jubilee, leng baka kubur ka tien ka jome, kan rung hapo jongi kan syong dap kerhai, bagin petengi ka jingat kristan jongi hanik pertai, rengkat bat kabur ka tien ka jome, kerkui la ka jong ka presbytery, ngiso tu ki don sibun ki project ka vision bat ka mission juga presbytery, nang penrami ki nong yalam bari ki nong bud jong ki. Gila benang yat nang ni kis nem ki benang wan hakapor ke jing ai ke jome pediang yang ki jing tuai ki jogi ma ki jing duna ki bobon ka kateng try no prim jing Jesus Christ ki pan ki tuai ki ni menta bala kata amen ngaya per jing mod badi moderator khniat subhaw su ye moderator yong wat ya mi siteng jing seng ngade no kren bajrong ngalapan kre ye ke jing kren ke bakumba ar kan tatam namar ka wei ka jingkren ngambu ka masikenta na ka benta ka jubilee arpusan snem tu sikenta dalam kode insya mat ka wei pat ka jingkren na ka benta khubor presbytery sikenta arkenta tamiye dia syaban nga tila da jia ba ngala slam than mlelei kumo umur tol meneng yang ngamia de jimut badi peace nang yami no iwe den iwe mlelei na yami no na kan ka jinseng ten ya song tamangi ki badon sini sejrong sini sepot darah tem dai ban mi hadu bang nakut ka jingkren jonga para bangai be kum ka presbytery ka ni ka jigeseng presbytery ka arpo san snem kalong ka red letter day ha ka calendar jong ka presbytery namar ka long ka day ban aingu yo blai ha ka kum ka ni ka team ka ong blai ulong ka bor jongi ka subject presbytery ka ong blai ulong ka jakari ka bor jongi ka subject balang la sibiat ka hunrai kita ki bab khmi yo trai ken pen thmai bor subject jo ji se thai ka me pen shong me pen phong pan snya di ka snam da ka jing bha jong me
kine baro kiaro ya ke Jubilee. Jubilee ke senam ke bakhoi ke senam sabat ke senam shong tat ke kendo. Yoval rams hon trumpet ban sedang ya ke senam. Day of Atonement ke sengem jong ke sengi jong ke jing penyesuk pio mendekasi. Ke senam Jubilee ki para bengai bait nalor ki hukum ba amdai ban ya ban perlok ha ke senam Jubilee. Ambet ban di ke kendo. Ambet ban shim sut. Dek tin ke jo belai ba ong hitama ke hukum. Henry don ru lai teli ki jonglong ten rai badai ban jia ha kene ke senam Jubilee ha ke jing rakhe Jubilee ki don lai teli kita ke bekiong ki essential feature characterize ya kata ke senam Jubilee ke panengkong lapan bena ya ke jing lait lu jong kim rau ke bar ke don ke jing wan pai jong ki patemen balasya ring rau. Wan pai ke senam Jubilee. Lese la syaring merau syabar na kabalang. Wan pai. Nang ta kabalay. Kadai ban long ke senam syong taj juga kendo. Para pengepi kata kadai ke Jubilee. Ngakit bok kirwiang bapinang kiw nang nisya kemat. Bangine im hadu ke senam Golden Jubilee sashi senpat. Kanai kanong rem na kaktian ke jong belai. Kabang thok men kabang ngalapule mening berbenong. Hadu kane utrai ulaya rap yangi. Hitado have the Lord help us. Hadu kane hadu menta lai baje arp minute ublai ulaya rap yangi. Dang laban len ya kane kajing shisha. Kini ki arti lagi kitab jong Samuel. Latip ya ki kum ke kitab jong ke hima. Bad menta latip ya ki kum ke kitab ke benengkong bat ke baar ke jong Samuel. Ulang ukon jong ke hana. Barlapan kentang ya u nadu dang ret. Syaka kam ke jong ublay. Lakhod ya u unong yo i. Ubala ban yo iya ke jindon kams ema Israel. Baru ban Shamru iya ke David. Ubre uba bet ban longs em badi ki weipat. Ulong nong pensles em. Para bengai beit. Haka weipat kaliang ulong nong yalam. Bat unong bishar. Ya ke ni ke judge ben reu ke bau belai ula jet kerpang. Kajaka syong jong u kalong hamispa. Ulong nong yalam uba kraw. Ubalaya seriem baru Moses. Haka jing kraw jong u haka burom ko jong u. Lam sim la ainam no ya tu lepa ya u. Henry u seriem ya u nong ya tu lepa. Isaya kamtam. Bat kiwe pat. Lakot ya u kumunong bishar uba kadu. Baru siem uba ningkong ha Israel. Haka jing syau long haka juga por kumunong bishar. Haka juga por ke musim, ulendo, unoya tulepa, ubala ban penia teli ya kani ke judge ben reu. Bat unong seng ya kan nong rem jing long sem. Ha ki an bakan jablay, amday ki an bakan jabreu. Kani ke kitab na markata ke hikayang i. Ya ka jing em suk ki Israel. Kabami na ka jing ya teli jongki. Hapo jong u Jehova. Nama kata kis em hakata kapor. Kidon ya kini ki jinglong ngaju perkat. Lara kis em ki jongi kidon ya kini ki jinglong. Kajat ben reu lese kan long ka jingkerku. Kabanengkong kidon ya ka jingya day syau blay. Kabaar ya ka jingya day syakibreu. Kidai ki mediator. Hapdeng ublay bat ki breu kis ema kata kapor ki long kumta. Barbasan syar ki bakum kita kis em. Du nab ha ka jing mane blay tau ha ka ribaro kaway.
u Samuel usi yau neu mau Ebenezer berduang hadu kane utrai ulaya rap yangi balai ni pai kendiat ngati piati bha ngan supen ken mau ki Filistia kila peniap 1,000 ki Israel lagi pada pom te kila ongin lechim ya kesenduk kajung trai na Shilo ki Filistia kila septieng da ka jingrisa ka jingwan poi kesenduk trai o ka jingrisa ka long palat bani ka tu ka jingir wai jungi mane da sedang kenyu ki Filistia kumta ki lelet mabiang berla job berla peniap ya ki Israel lai pau hajar ki sipai bani le na tubihan berla kini ya kesenduk la ra sha dot la buak maddekan Bat long bau ni ula kelonda perkop hakendau arsien arwat. La pra la dekut kekti. Bat la jiaru ke jing panglang senam. Tang namar ke jing don ke senduk ke jutang. Hari no way. Kumta kila pano ya ka syakat. Hendai la pensitom kumju. Kumta la palam no sya ikran. Bat la jia kumju. Kumta ki doloi juki Filistia kila ai jumud ban pano santeli ki dur at snam bar santeli ki khnai ksial ringkat bakani ke senduk lashnar yu ke kali ban te ya arteli ki masi badang aidut khon la pha ya ke senduk shabet shemesh kita ki masi ki lej bej ringkat berkapa artat ki masi ki badang de ban aidut igi khon jongki haga jaka bakin phai ki khon jongki ki phai bej shabat shames namar ka de ka hukum ka bananeng namar bakinong bej shames kila jingo egata ka senduk utrai ula penyap nyau pongot barsan pau hajar ki rangba kalau long ka jingyam breu ka ba krau kata te ki rangba ki riat jerim kila walam ya kesenduk syau Abinadab ulendo bat kila penkentang yau Eliasar ukun jong u ban sumar ya kani kesenduk kejutan long arpos nem kala syong hangta ke yeng Israel kala yam sngo kan mau ya ka Deo Samuel ula keren ya kani ke yeng Israel baro uda ong lada pin pai no shautrai da ka donut jong pi baro to bread no ikita ki blaikla badiki asterat na pedeng jong pi batu kre yala ka donut shautrai to shakriru tang ya uhi de un pelaj no ya pi negakti ki Filistia anakum tagi kun Israel kila bread no iki bal badiki asterat tenat Bat kila syakri tang yau turahi. Kila bread no. Kakot yang apa dia pi kini kubur. Baru Samuel ulang to ya lum ya ki Israel baro syamispa ka shnong jonga dengan duai na kabenta jong pi hau turai. Te kila ya lum lang hamispa. Bat kila ya tong bat kila ya te akmaru turai. Bat kila ya syak jing et. Ha kata kesni kila ya ong hang ta ngila le pop don ki para bengai be ki jonga ki bala ong ngala le pop yo ngi klat ban ong ya kani hakmat jong utrai ngine ki Israel hakmat jong une unong ya lamba krau ki ong ngila le pop ya utrai Barkumta kanyu trayu labi syari ki kunsel hamispa. Kani ka kubor ka keren yang ki para bangaj bangin sngotu bangin don kamban playa ki pop bar ki jing bakala jongi hak mat jong blai bar kerpat ya ki jing don kam jongi syau blai. Hak tin Hebrew ki nombatai ki ong Ebenezer kamut umau jong ka jingarap ne stone of have even stone Ezar help.
Kani kalong kum ka jing le burom jong Samuel bat ki Israel ban kan mau ya ka jing rap ko jong blai ya la ki breu hadien ba ki la jobt ma ya ki Filistia kum tau Samuel ula bu ya ka ni ka dak hap deng ka Mispa bat ka Shen ko ki para bangai be jong ka presbytery ha ka jing lam jong ki nong ya lam jo ka presbytery pilasi ya ki ni ki lama ki ka we ha ka ni ka sngi baro jisni ki lama jubilee la si ya ki bansa jing kan mau ka Mispa ka de ka tien Hebrew ka mot watchtower lane ublai ukmi halor jong pi Shen kamut ki beniat lane ke beniat hati ke kordor ke remdor ke itenat ki don sauteli ki ha kene ke Mispa snong we u Samuel u si yau nu mau namar ba ukwa ba ki Israel kien ken mau ya ka jingja om tang shisngi ban kledno pat ya ki ka presbytery ka donya kini ki jirake na du khat lai tarik mentau benai hadu mentagasngi amban kletno tang la shai ai bala ban klet ya kani ko ki para bangai be Henry ban yai sa ajing kan mau bun snem bun pateng kumno bu blai la pelat em ya lagi breu man habau penret ya la dia khamat jong blai kat nongon nang ingin rakhe jubilee ar san paus nem nang ni sa ar pusan nem nang ni merbenang ngati ole seu blai syashu lane la tumen palat para bebe mangi ki badon hang ne ngi si yau ne mau jubilee ar pusan nem mdai shuban klet lanoru kumu nailam niam u Samuel Bashirham bat bu kenjaman sim ulai ka hukum laki breu ban paino anak ibrei thau bat ban syakri tang yo bleu ba ha ka jubilee ublei thau ki blei thau ba ki Israel ki mane ki long ki bal ki balim bat ki ashtarot ki ne ki kerteng la ai ki ket jing mot kum ki ksoj chen rang ki ksoj ken thai langet ba ki ne ki mi na katakawa yu prati sendai ashtarot kamot ka blei ken thai jong ka jing aurea kajing pahu pahai habala pahu pahai laram day kumalong ki riu shwa haka testament ka rim ki nong ri ki nong rap lara pahu pahai than kamut ka day ka ka bahabu jingkeli kaum sab ne ka habala pahu pahai than ashtarat kamut ka blai kan thai jo ka jing auria ka jing pahu pahai kajing saiso kani kajing saiso kamdai kum kipai kiso bat ki jing thungan patai rai kajing saiso ka batai ya ka wei pat kajing saiso ka bom long ka bakanja Kristan ka basotan hang ne ka long ba ki Israel ki la khamjit ban ko nguno ya ka ne ka jing kran ka jung Samuel ban ya ka ba yai ne ha ka ta ka jing mane blai thau jong ki ha ba ki le wan lum lang ha Mispa ha ba ki la si yo mau Ebenezer long ki la ino no ki la jit no yo blai ba para mengai be parlan juga presbytery piawan lagi jong ki balang lagi jong ki snog ki thau ki jong ki na ki pastorate bron riu tli po jong presbytery hang ne ka balang saiden ban si yo ne mau jubilee ban ong hadu kani utrai ulaya rap yanga namar bangla inono ya ki bal ya ki astarat jong kani ka jing pertai kum ta kum ka jubab ka jing long lak loi jong ka jing kala ka mur jong ki breu bar ka jing duai jing kerpat jong Samuel ak mar jong blai u blai la ai ka jing job krau ki Israel persya ki Filistia bara Samuel udang aingu ya kata ka jing aingu thang ki Filistia kele wan hajan ya ka banya be ki Israel re ki Israel ula
tiet pertat da pertat ba krau halor ki Filistia berkata ke sengi berula penjot no yaki berla penyap yaki ya khmat ki Israel bat kumta ki Israel ke lay peteng ban yer thama persya ki Filistia dat hadu bekilala ban beno sendon yaki naka jaka jongki ki para bangej ba yet kong ka presbytery larangi kwaban job ki Filistia jong kini ki ma harukom juga de pertai ka dan kam hang ne kalong kala ka mot ongala lepop ino yaki pai no shautrai ko ngu yau Samuel kum tala job ki Filistia bat kem simla wanshu ki podung ki Israel berkati utrai kalong persyai ki Filistia baru ki sngi jong Samuel kani ka jaka pedeng hamispa pada shen along ka jaka ban pentemai ya ka jingkan mau jongki ya ki pop bakila jule kan mau ya ki pop da ka jisu bala kala ka bamot la long temai ngalong jing thau temai ha ka jubilee ha pinsa kliap no ya ka jira ki jubilee peace goes kambanong ngalong jing thau temai ka jing job kan wan namar ka dega pop ko penlong ye ki ban sha job bat haba ka pop kam shimson shar shu ye ki donur jongki kum taru ki Filistia kim yo shu ye ka lad ban san shar halor ka ri jongki hagi snam balai no shadin jongi ko ki para bangi bi arpo san tali ki snam hadu menta kani ka sngi jongnu snam yangi phaidin khandiat hod nalo ki jing ka khu ki jing shambha ni shamba don ka por ka bangi wan ka jing long ka du bor hadu kata kata ka no men sim hadu kata kata ni du jing kerman ka jing em bat mdei tang kata ngi sha jobru ateng ateng ka jing long Kristan ka jongi ni lalan dad no le se yo blai wa em bangi la shakri bangi la pla shi sin lese ka jing yadlen ti jongi arpo san teligis nam ngila kumane wadi ki blai thala jonga de ka pertai bat haka bakum kata kapor lese ngis ngau kumba u blai ru ula ino no ula klet no yangi don ka jing ngau ka jing long priu ten rai la ngila shempat ba u blai ula isne biang yangi dei ka ni ka sngi bangin si yau evanesar ban ong hi tado hath the Lord help us? Hadu hang ne menta utrai ulaya rap yangi knang bagini ken mau junom kum no bo blai ula plat em yangi man habang ila ya de klenti jong jingyap ei bala ban klet ye kani khndir snam man shua la khambun snam wei samla Kristan tang na kadau baka samla ka bula temen sim ka dei ka fast love ka ino eu kumba bi ulong ha ka jing kordet ka krau ka ta baka ta ka jing jar ka jing sosi ka jing thang ka jong kala kham krau wat ka jing yap hi ha ka bakum ka jing long ubo pliu samla ushim ya kalat ban stin pasi alade stin pasi alade men met ndabala met la kan ja ke wajrong jong ding shatrai ka long penthor ute ro tulai snap kor anda haba ula way ar lai kat ne ka jing kor det ba samla ka ino yanga hanga hapi tele song sara di ta nrai usamla ba pli la kya palat bat kumta ula no kata ka jing te telai kams kembha u hap ding sepentor we have ler jelang hanta umdon batip marwai steng met anda habul khamti bru mala tuat ya kata pentor wang kumno kata ka dujok umta ka ji habaki ong ka dujok ka de ka khruit ha ki ong kini kinu yalam balang ba ubas din pasi umjuyo e ka beneng alati kena ban poi si dujok kumno pade kan ka dujok ka ji ka sngam te ma utubai ka kti hang ta u kendet ben reu ki ban laki u pet chayeng bak umno dia thu su han hanoru
Bat ke basuh tenat ke long ba uneu samla. Ula kendet nang ta. Baru long ke kene ke bangale. Hato tang na ke bentai samla ngan dekat dia imen sim la jong bandu no ana kene ke pertai bandu sia ke benengru. Para samla lesi hapi ka kia palat. Pimla abadia tu hanu ke jinge. Pila bandon ha ke jinge le ke bajur kata-kata. Henry kan mau wat rai ha ka bakum kata kabor. Snow tenat nu samla lo kan dia nang ta. Da ka jing kemen upla ya kan ni ka jing le ka bolale ha yeng hasam ha ki paramar jan marpa bar ka bak ham sutenat haba ula shim ya kata ka jingkot jingmot ke baskam sa shi sen pat ula yeng rang ba nang ta bat ula sedang ka jing im ka batmai haba ula sedang ka jing im batmai hadin katu ka ne ula yeng rang ba ula ja tho samla ka wei pat u im ka jing su ka jing kemen. Para bengit uneu samla hadin ke bakat kata ke jing rai ke syirkai ke ba ula shim shisen hen rai ba ublai udang ja u kambun sin ju kam lachu kilak habala shim ye ke rai ju kam lachu latang katukan nehi uneu samla ublai udang ja u ba dei hang ne wang hadu kane utrai ula ya rap yanga us ngangu berbari ubelai. Kebar utrai unwan pai biang syaki bat ju jingai syuk naki. Kami spa kalong ke jaka bakelewan lang bantuai da kaba yam so sunai utrai kenang ba utrai unwan pai biang syaki bat unom jingai syuk naki. Ki Israel ki don syadien haka jaka kilon ki don sisin ngomong haka jaka ka bagi syak job berkata ke de jaka ka bagi don kidang bat ia ki pop ke jimene belai tau henry menta shwa bakin job ki dai bandon ka jaka juga jingkala ka mamot ki wan lang shamis pa da ka we ke jimut amban ya let ma henry ban kala ka mamot ban plano ya ki pop ban bread no ki belai tau belai thala baro na ka yeng pada ka donut ka jongki ka kubor se ka balang se episos Henry mapha ngatip ba palong ka balang. Henry ngadon ka persya ya pa. Kajing persya jong ya pa kalong pala ino no ya kajing ka ba nengkong. Kidon ki para bangai ba jongi. Ki bala shirham ban yaket ikakam ko jong blai. Henry kumno lakum kletno. Para bebe langi sotu baka jing ke baneng kong bat ka burom jongka kalaman kriat hapo jongi ka jing long men sim ba jirham kala ino no yangi tong in ya wan lang ban ya long ka wei ha ka jing rakhe jubilee om tang ban plan kumno bangin le ban bat ya kata ka jing long ka baneng kong jo ka jing ik blai Henry ban ya dwai shirham ban ya kerpat ya yam sosun ai ya ka jing wan jingo ka jong blai ya lagi jing thong bon ayo slap ka jing ai namar ba ki jing thong kin yap ter khong klamu slap ka jing ker khuna neng ha ka snem jubilee uwe para bangai ubala du no ki khlai jong u kadau kolong ba ula ya tam hadin ba ula long uno yakit kam ka balang du no ki khlai go ka sin ula ino ai ka jing e ka benekong hadin la du no ki khlai u ai ti thmai la de shau blai ha ka we ka sin ha bal jingo yu au philong kum no udon la ka ji shitom bak bakrau ba hospital pilong kumno rangba wong ngakmen kawei ka bangangale menta kalong ngaap lano ba utrai jonga unong aleno ko khun shani so ban prakhat ne ha ka jing thia pang hospital bala ap ya ka sngi jing yap lano ban kendo ya u
Henry u ong ya gini tinda ka jinkman ngaap lanau traun ong ya nga alena kon shane. Hato don na pedeng jongi ki bas ngos kamban ong kumta. Hagas nem jubilee. Habau try lo wan pai biang sha u. Ulas ngau tu bau try jingai shu na u. Ulas ngau tu ba wata ka klip mat jong ka eryong erngit ke basir kei jo ka jingyap unya kendu. Henry utrai jong u yang halen dead jo ka Jordan yong. Man ya shem ya u shiklip mat. Gom ta u kemen usubha. Usu tu ba utrai jingai suha u. Uong hadu kani. Utrai u ya rap yang ha. Ubriu u balale dialysis hapo hospital. Hagistam ke bajur. Uong hadu kani. Utrai ulaya rap yang ha. Kamis pa ka long ru ka jaka balapan thamai ka jutang pedang ublai bat ki Israel. Ka jing pen kendu dau mensim bakhod ni ka revival lang ba ki jing jenjar ki para bangai be ka revival ka mot tang ka jing kemen ka jing sobha henry ka jing jenjar ka bawanan shop ya ka jing em ka jongi ya ki long yeng long sam kristan ka jongi ka taru ka dai ka revival ka ba kam crow. Kadai ban long ka jaka biang tam ban thau thamai ya ka jutang jonga ba jong pi ringkat ba dublai bat ka men sim ka ba dap da ka jisong wo yu larangin pai shedin khendiat ki arpur hasnam ki balet ki para bangi bein kung pai lang juga presbytery ngin syam bangila yat lang bai ki jingtok ki jing reuspa ki jingpang ki jingkot jingkhia ki jing yok burom ki jing jak burom ki jing kulmar jingbot ki jing kemen ki jing tanju ki jing job ki jing penshoy ki jing sakri blai ki jing klet nok ban duai ki jing klet nok ban sakri blai ru Henry don ka daw menta gani ka sngi menta gani ka snam kum ka presbytery ha gani ka snam jubilee hajar arpusan ban si yaw evaneser ka jing penthamai ka jutang jongi lembaru blai banong hidado had the Lord help us had du menta ublai udang ya rap yangi hatungin si Yau mau jong ka jing pentemai ka jing dai ka jutang jong ibaru belai. Wei urang ba breu. Ubalalong unoy kit kam bashir ham hadu ke district hero ki presbytery. Kit kam juga balang. Hadien ba uloyo jing pang jur. Lakato kan islam. Ula persyang ban sumar. Henry umyo jing kia satya penban kelanang kamjur ka jingpang. Habau belai utmu ban pentemai ya ka jutang apa deng ubreu badu belai. U intervene directly. Urong dalade hapo ka donut. Bat utu kelar ya ka donut ka jong ubreu. Hap deng jong ubreu bat ka pop ka bau don hapo. Bat une urang ba ula ong. Ngakar pa di kabalang sobaban weng balang no yang ha. Lengo kabalang kumno weng balang. Une orang bawong namar bangalale arsap yau blai. Ngalabu Islam ya ka pop jonga de kisnam ha ka donut ka jonga ringkat ka jing yakit ki kam ki bakentang ka jong blai ka pop ngakit apa ka donut ngaperkat ba umdon ba yo I ka pop po jonga ngaperkat ba wadu blai umla ban yo I lang ba ya ka jing buri jonga ya ka pop haki kamera ba jiliu tam jo ka donut jonga wong nama kata ngakar pa di ka balang weng balang no yanga para mengi norway shem lai spashi po wong habau tho ka jingwai u lok hakli ki wei wong pop ka pen pang pen snau si me jing bom ngai bajur ka bat me henry jisu la naki pelat me kat bui henry habala weng balang uneu para bangai uong ngalas ngau klan na kajing sitom mengalakit hakamet boro sikata. Ngas ngau pengat kedar na kajing sau kuit par.
Kumpami na karma sum habadep sum. Hadin kejing tenget berkejing lati jong kemed uang. Bat ke testimoni jonu rangba kau ai uang. Kumba ong dong rai shemesim. Tu jing ruai lai spa san pur lai. Habadonu kres kalong ke beneng. Oh haleluya ngalasuk. Laplat par yang abaduk. Ngak mene bas kem ngayeng. Badanu kres kalong ke beneng. Kumta haba kapop kari akadonut. Ap satang ka jingkor dit baklem ukres ka jingem. Henry hebal apply ki pop khot kar pa di utrai. Usyam baka jing em ju kalong ka beneng. Sashi sin pat. Namar ba ukres udon ula plaj pariu. Tang une ubalay kendu yalade. Usotu hadu kad noban om. Hadu kani utrai ulaya rap yanga. Kamispa kalong ruka jaka bani long kawai senda ringkat badunong lam jongki kum uparalok hapo jong belai. Yalong kawai hasenda ringkat badunong lam jongki kum uparalok hapo jong belai. Katim rakhe jubili jong pi galong ublai ulong kabor jongi weng no ya ublai nakajirakhe jubili. Kay ka result ka ban mi. Ublay ulong ka bor jongi. Ka kubor ka batay porba. Kani ka mispa. Ka long ka kubor jong ka jigalong ka way. Hasenda ringkat badunong yalam jong ki. Kum uparalok hapo jong ublay. Top leader. Uday ublay. Badunong yalam jong ki. Uday Samuel. Baru Samuel ulong to ya lumi ki Israel baru asya mispa. Dengan duai na kabenta jong piyay hauturai. Kiyay ay men sim ya lau nung yalam ki ong. Mame to wat syong tait ya kaban lenyar kerpat. Na kabenta jong i hauturai jong i ublay jong i. Baun pelat yang i nakakti jong i di Filistia. Kiem don atiar. Klempen kre ban ya letma. Kiyay lumlang ban om ban ya letma. Henry ban syat jengit. Banya duai rengkat bat unong ya lam jongki. Kanele se kala pendap yo Samuel da kajing snauhon ber kajing kemen ke bakrau banyo i ba uba kumu tau pat ba ubal ya lumlang ha ukum unong ya lam ban ai men sim bat yo iru ya kamen sim jo kajing penko ngu jongki sha unong ya lam. Da ka donut ke basungu yo blay uneu no yalam juga selalu Samuel ken ulaong hadu kane utrai ulaya rap yanga para bagai-bagai ko kipat ba ngiso kemen berikat ne kat pra hajar ai pidon ke presbytery kat ne pilum lang ke ne kelempung kelong ke sultanat Pialom lang hakmat jong kinong yalam jong pi ko ngu ya kajing yalam jong ki bat pi ko ngu ru ya ki hapo jong u Jehova. So kemen so pumot mangi kinong yalam balang banyo iyo pat lang uba ya ko ngu uba pendam hakmat jong kinong yalam. Nganget ki pastor ki temen besan jong pi ki dab da kajing snauhon. Banyu iya pia kani ka si, ba pia kemen lam ya kani ka jubili rupa. Haban sa kaliap no ya ka, kalong ka basno tenat kata-kata. Henry kilok kiba iye, hakaway pat kaliang, tiyan ka jong belay ka ang kalong ka basirkay, ban yang persya ya kinong yalam. Kalem ki daw ni kinong rim kiba biang ban yang persya, kamta mi kita kibala sle ki jong belay. Ko ki kon belasius pa jong garib hoi sebngi presbytery kam jet ya ka jing pen ko ngo ka jing ko ngu ang kaktien ka jong blay ka kam kor ban ya ka jing knya bat ya ka klan jong kilang so mo jet ban pen ko ngu hakino ya lama ki balang haki pastorate, haga presbytery,
badwat haga senat. Ngikan mau kumno kala jia ya usol man ba ula jiet sisen ban penom pen ko ngu yo belai kamtam. Unong pen ko ngu yo nong ya lam jongki jong u. Teu Samuel ula ong utrayu so bahama ka jing aingu thang bar ka jing kenya. Kumbaha ka ba ko ngu ika ketin utrai. Hakmi ka ba ko ngu kam baha bani ka jing kenya. Bat ka ba skor bani ka klen kilang somo. Namar ka jing le akiat ka longkat ka pop ka jing le bertong hi ka jing bom ko ngu. Bar ka jing mutlop ka long kum ka jing bani blai thau bar ki terap. Namar be melakan taj ka ketin utrai. Ma uru ulakan taj ya me. Na ka balong sim ngap ka ba social kai para bangai be it. Jing kain kan reu pin syam terterantu. Ka jing le persya jong kora udathan badu abiram. Kile ya set but bat rengkat bat arspa san pemut ki waipat ki kon Israel. Ki rangba jong pat lang ki bat danam ka dorbar. Ki breu ki bat dan buram ki la yang persya yo Moses ubreu bala sle jong ublai ubala ya lam ya ki na ka jing ring rau Egypt syari kanan. Te ki la ya lumlang persya yo Moses bat persya yo Aran. Moses te ula bitar lep skadai. Haka jing long breu te. Haka jing long breu. Kum kinong ya lam balang habadon ka jing letam jono jono kawani ka jing long breu. Moses ka jing long breu long tin ka jong bleu ula bitar lep skadai. Krau kata-kata. Utrai ula kreno Moses bula ong bat hau Aron uda ong. Topen kerpang ya lade napdeng une upai lang bangan penjat no tiau ya ki sendan sengap ke social kai ki para bangai be. Te kata kendau kala ang ya ka sentur bat kala ngoj no teli ya ki bad ki ying jongki bad ki breu barok ki biar dailang hau kora bad ki mar jongki barok. Te maki bat barok kat ki biar dailang ki jongki ki laj hiar sedu jok. Berkata ka kendau kala dam halor jongki. Bat kala yabdu no na pedeng utau pai lang. Bat kala mi ka ding nau trai. Bat kala thang du ru ya kita kis arpau arspa sanpau ki bala aingu ikata ka jing aingu thang. Ban ki para bagi kam sim kot hangta. Nalor bala yu iya kata ka jing jia ka basir kai. Henry utau pai ba ubadang ya pada ubam parsilangat kata ka jing pen korde du bulai laong ba kum la syai utau pai lang ula wan biang show Moses bar ula knyum yo Moses knyum ba dale akum neru knyum ba jat beru sel kede beru knyum kiwan kum la syai habala jia kum ta ang khendau ngot em ki breu henry kini ki pai lang ki wan show Moses ki knyum yo Moses ki ong ba yo Aron ki ong pila peniap no ye ki breu ki jong utrai keli hang ta ka jing bitar kala mi biang sa jisen no trai ka klam ru kala stang de kita ki bala yap no na kata ki jing klam kala long khat saw hajar bat news pa ngot tang khendiat singi lam da dai bau Aron u yang apdang le sikila yap lut baro henry wi Aron u yang no open sange ika klam henry pi pen ban pin kam jiet ban ko ngu ki para bangi be kata kalau basir kai kata kinong ya lam jong pia ka presbytery kila ya lam hadu arpo santeli gisnem bad ngej pilar nang kio ha baro kiliang kamta maka jingej berkejing long mensim juga presbytery ka presbytery kala nang san na arteli ki presbytery na shong hang senda bari teman besar ex moderator jong pi ia tu ki berken mau yang akan mau mengaru ha ka tusnam arajar arteli ki presbytery na ki arteli ki presbytery santeli ki keu ki kubor jubilee arpusan snam ha kmat jong blai ha kani kasni namar balai arpusan teligis nam kinong ya lam jong pi ki lam pi ko ngu pi bod ya ki pilalang san pilalang roy haki eki ai baro mla bermudur brong ba tang arpusan teligis nam tang kani ka presbytery jong pi khat prahajar tam piladon pilanaman krau kata-kata hato pin kem dau hato pin knyum ya kinong ya lam ki jong pi hakane
Henry Pilade ban kam jiet ban ong he tado. Had the Lord help us. Hadu kane utrai ulai rap yang ong kuma ong kini ki guayar borolai teli ki berwai balese menem stabro ban ong ka jingyaro jubilee. Bania ka bangi jet ya ka jing bom ko angu. Parap ngai biin. Da ka basot hu biang biang. Bakani menta arpusan snem. Kam day ka jingkut ka jubilin sa klep no kan lej no sa bom jukut. Pinam yo shu e ka ni kasngi. Henry ka ni kam day pat ka jingkut ju ka jia lanti jong pi. Henry dang jingai ba ka lanti bangi dang day ban ya chakmat kum kinong job. Ringkat bat kinong elam jong pi hapo jong Jehova. Mga kumu pastor klemu belai. Kumno kan ya lam yo pait lang balas siuspa. Hapo jong Jehova. Kumta sa jisen. Nga khot nga wer ya pi. Ki pait lang balas siuspa jong belai. Haka presbytery baro. Berobor to ngin yai ong. Ngin mi na kene kalempung. Banom klet ban yai ong ya kene kentin. Hadu kane. Utrai ulaya rap yang ikum ke presbytery. Baru belum kerku ya pi. Pinang san halagas ngi. Haga jingai ke jong belai. Naka bentak ke buram ke jong belai. Amen. Kublai sibun pastor ramta. Kene ka kupor ka ba im ka ba krau ka ba don ka jingker ku hangi paro. Pelaya ka da ka jing siamen simben kran. Namar ka jing alam ka jong play. Nilai skor bahabro. Pat kat ni ka jing skor jong pi. Umdon baki ka penlong ka pen i. Bapio pediang ya ka kubor da ka jingkemen pilas ngapa kuble ye piru ki pai ba ka ba ngap ya ka ne ka kubor ya ai kuble ye paso ye bala pendap ya ka ne ka bentah ka sam ka tin ka jongple ka ba ya rap na ka bentah ka chi im sim chungi khamtam ka kubor ha ka ne ka snem jubilee ka bangiton nang yai pen krau nang yai penslur bau blay ulong una ya rap apdeng jongi sakawai pat ka kerdat bangin nang kiu nang ne chakmat kum ki khon ki jong blay ka balang ku blay ipi akan ka porngin yo sngew ye ki jing pen banan of secretary Reverend Moderator, in one part, sajisin hakapon riu steng PM. Ka order of service sa ketiga jingeseng, hakapon riu wajah tu riu steng PM. Inyo ikajing ruai penremen sim, kabanialam dakari Bible Campaign Presbytery. Pon riu steng jingeseng Pak Ba, Chairman Reverend K. Rempet, Moderator. Yo kapa pulia bat duai di temsan NK lapang. In lomi ki jingengu, baraka pongol belum jingengu gidon artli ki kuaya. Naga kat arleng do sepngi pastorate standing kuaya, bat naka mau tho pastorate standing kuaya. Yo nang penting kentang, yo jingengu. Subject Jubilee. Kabong Henry kita kiba apkmi ya utrai kin pentemai bor. Isaya Sao Paulo life away. Nongkren Reverend SR Pomsyong. Yo ka jingkren kublai keliang. Nong ilam jirwai Reverend Bialeng Do, temsan SD Sentam, Master SS Kemdek, Master Lamsyuar Rempet. But nong tit bom Master B Markap, Organist Master Robert Royce Sinclair. Yo ka jingpen bena ber jingpen wai. Closing procession Bidilman temsan RM Lapang. Nang tangin yo kajing penhiar ya kalama Jubilee da moderator. Ki wepat kijing penbena kebadon kam kilong kumne.
Kemudian ka jinga seng snot si union ka ba arpunyo kan long hak society balang nong ba mardan Madon Pastorate si union Riboy Sepngi Presbytery si union haki tarik arupra hadu ar March arupra February du atrik March arja arpusan ar ka jinga seng snot ka ba arpunyo kan long ka balang Presbyterian umket Pastorate Riboy Mingi Presbytery haki tarik kala du kan riu March arja arpusan Kinong kren kilong Reverend LS nong plang, Reverend JM nong pluk, Reverend LD nong si, but Reverend L nong root. Kipat mak kila penilai irwing hakatega sengi, lakar pat bakin pun kre yala kijing bam sengi. Lakar pat ya ki delegates, ki banlet cakadega jingeseng, ki belajit lagi pastorate, kini ya poin adu basdang. But ya ki tiket, ki secretary pastorate kin sa penpoy. Kasnot kadon Caroline Son Memorial Award, ban ay nakabenta ki samla ki pas, but one syahmat haka secondary school living certificate examination araja arpusaw. Kumta ki samla ki bakwa ban apply kani ka award, kin pa ya ki application jongki dak ba submit ya ka mark sheet, but recommendation jong u secretary balang ne pastor in charge but sapen poi sya office not hal ne shua ka arupra February arja arpusan kasnot ka don ka doktor di lapang scholarship na kabenta ki samla puli ki bapteng ya ki kerdan ki bakam sheneng kata haga master ne doctorate la secular la ne theological Wei kiba apply ki day banlong kiba peteng ki jingpule haki university but la itu da ka sorkar haka master ne doctorate ar kiba apply na kabenta ka theological studies ki day banlong kiba la yo admission haki college bala priang da ka bor balang ya ki degree baki la ai bala ai daki Lai ya ki jingtip ba company la ban yo na ka snot office haki singilong tray. Ka presbytery haki jinglang perkat kam jongka la ikut bentung no ya mission worker. House them arjar pusan. Kumta la kot application na ka benta ka pus kini harum kilong ki jingtip. Wei ki ba apply ki de ki kot ba pura jongka balang presbyterian Ar kiba pas ya ke kelas 8 seneng kiba dan jingtip ane experience haka kam ya lam on kam perkat lai on kam perkat ya kiba pendep ya ka jingpule bidi lane school of mission lane le leadership course ne gitu kiba dan experience haka kam mission lane ya lam sau kiba apply ki de ban long haka kerta lai po harun riu po snam San ka jingsiu ka long riwa jateng ka shibnai. Riu kiba apply kin wanra ya ka application jongki rengkat bat ki kot gisla certificate bat ka jing pensya na pastor in charge ha ka arpnyo march araja arhusan bat ka tarik interview ru kan long hak katei kesengi nadu ka por khatway ba jemen step ha office presbytery merso bala nong tmai sning. U moderator nak bentau senam arjar penriu inde temesan M Karmalki. Ka tentative program ke jingeseng presbytery ke ba ar punriu. Ke jaka ke long ka balang presbyterian umkai narlai nong ba pastorate. Ki tarik khatla du khatsan February arjar penriu. Sing sajain ke khatsau February arjar pusan ke ponriu PM jingseng paitma Nongkren di Reverend RM Mukti ke subject presbytery but yang da umensim ke try khatsan February arjar penriu worship hosting ke jingseng paitma nongkren Reverend SC Dingan ke Shibaje Laipo PM jingseng paitma nongkren Reverend KS Ronghang ke subject but nongkren haka jingseng ponriu BJPM Lasanya haka pastorate lani ka balang ka bapriang banjit. Lakerpat eki chairman pastorate.
Piladap ban kentiu ya kita lama jubili, te wat kerki ban lek pai, pinhap ban penhiar biang ki sibet, andalawai ka jingiseng riusteng. Kajing pemenang nak media sel, lakarpat ya ki leader jong kini ki choir, bakin up hadien balawai kini ka jingiseng. Choir leader balang Presiden Saiden, choir leader narlain nang ba pastorate standing choir, choir leader Riboy Sepngi Presbyteris standing choir. Kum juru ya Reverend R.H. Lungkoy. Nakaliang ka presbytery leng ba ka media cell, kadon kijing ay sengubhaya pi, kum kadak kajing sengungu ya kajing simbenta jong pi ha kane ka jubilee. Reverend Moderator, kita gidei ki program bat ki jing primna ki badan kam ku bless you bon. Satang set kejumunan kapalang. Kalau nom taki prabangit kiba wan na kitanyum sning kiba peniang kali kijong ki hangte hapo kejaka jingkong arbi lungwa kat kejaka ba pendap kendo ti pila ban nei phai da ka kjat nang ni kani ka surok ka ba mi chmo doron kan kham jan ni phi ban ni ko phindai nang te narat saiden te kani kesurok nang ni sa mau pedang sa mau doron kam don su ka no entry point te kiba kwa ban le sa kutulong kila ban le nang ni namadan sa te sa mau doron bat sa mau pedang sa chisin kajing kerpat iki choir party sobha bandar le khnang hakiyeng kibarabu epi. And I, ka board of thanks, ya ka medical team, lingbay Dr. Biam, na matasipang kinlay no, kublay sibon ni pi Dr. Biam, but staff jong pi, hakajingwan ka jong pi, nakabanta ka jingarap ingi. Ang kita ki, jingmun manan na kalenga balang, kublay sibon. Nilai sengau gitu kijing penbenas sumbahan bat iki. Nilai poi haga benta ka bakut jong kene kijing syakuri ka bangidan. Nakaliang jong ka presbytery ni ai kuble ye pi baro ki ba. Ki bayawan haga ne kasih kene kijing syakuri ka bangidan. Kidan napdeng jong pi ki ban lai phaino tang suai kene kijing sang. Da ka jingker khu ka jing duai. Pilek dak besuk ubleum sumar hakin tiat jong pi. Barok itu ki rangba ki baya dan benta wan pediang hakan ke jingeseng. Itu ki ba lei pai ru hakan ka janmit tang suai kan ke jingeseng. Sngeu ban ong kublai sibun na ka benta kane ke jing plak por jing pi ban wan hakan ke jingeseng. Bat pin lei pai ru pa dak ke jingker khu ublei uni rapa pedeng jong pi. Sachisin pastor lengkoi ba ai kan ke kbor ngai pa phin lek phai tang suai kan ke jing seng rangkat ru bat kayin ke sam phai phi da ke jing duai ublei un yalam ye phi bara laradon kitu ki pai ba la ne ki balang ki ba yawan kham sejan sene bat ka ne ke balang hane saiden ngira kerpat ye phi la long ke bala ba phin ya ap wat hadu ke jinga sang mitro ke bangin penkut ya ke jinga rakhe jubilee doble un ker khu yi phi bara ha ka ba panwai ya kan ke jing sekri ngidon kan ke benta kumbangi jula ngin ruai ya ke jing ruai ka them song jo ke jubilee ka ba kini ki choir member jong ka standing choir kin ya lam pai ba baro in jabut lang
pin pelit lupa ya kan nombar juruai ke ba ars pa kendai penyau ban penwai kin nong tem kin kumju kumbangi ju penyai bad hadin balakut i kerpat ia i pastor teman jengi Reverend MS Sedap ba induai bat pelai ru da ke bakar ku penwai kane ka thim song jubilee kalong hakar ju karukom jong ke jing ngeu kentang ha ke jing rakhe jubilee ngin ya yang da ka jing isyeng kun bat ka bapen jajar kat pangidang ya ruai pelai cimot ya ke ka bangidan kerpat ya ki pai ba baro bapin sngo baha ban ya sim benta ha ka ne ka thim song jubilee ki chungi ublei un kar khu yipi ngin ya yang lang baro kat benang ruai kan di ka thim song sngo baha ban yang lang pai ba
men sim Jonga to ben kenta Seika bom man par atrai Buka jinglong Put kabonen Hakadon Dut balas Bansaku Lele Sha Wewadasha Bansakuma Lele Sha Wewadasha Tung Kiten Rai Jing Long Rilblay Shapokam and Sim Kyongi and Rai Pa Em Beroshisha Hakaji Long Jong Behi Kumkisentiu Baiten Nat Long Gika Kumkisentiu Baiten Nat Long Gika Jing in Janai Panyaselong Kumkanga Kajing Bun Blay Hamkor Shisha Kajing Iki Yakipan Lakor Spapashisha Long Pancho Jiu Long Pat Me Spapashisha Long Pancho Jiu Long Pat Me Hamashoya Kaki Eryong Habashle Babeng Kiun Hakinong Habakendu Kalatan Bahang Gedu Aban skeltu Yakaji Long Kut Tempon Aban skeltu Yakaji Long Kut Tempon Ngi aingu ayame trai bleu pa chongi hak ba men pen pau jing dan kat me lambat ngi kum ke presbytery ngai scam ba ke yaro ke din pun dan buram ke jongi mela pedang hun kerabi ye padang pasai bor yangi bangnala banang yai seprang ngai ngu ye men mar ke jing kerku pada biang ke jome mela yalam mela dan kat lambat ngi hadu kane kapor But nangis ne na darkat pop dang sa jong si sekri jom ka presbytery adu benda waino jongka ta pelai ngi nang ne da ka jing kerku da ka jing ye ba jame black panu do bom chukut
Kejeng ye bo try ba I jeng Jesus Christ nong penim. Lem ru ke slok ke jempat tengen mepsaj bor ke jom sem ba khut. Do ke ne rokat lem bat pi kum ke presbytery. Lem ki hun blai den kelang setlak tu na patei. Nada menta ba sidu pam jukut. Amen.